Jingpynkhreh ïa ka lympung ba 21 jong ki khynnah Seng Khasi Seiñ Raij kaban sa long ha ka 17 bad 18 tarik u Kyllalyngkot 2026 ha shnong Tuber Shohshrieh, East Jaintia Hills District, ka la ïaid shait shait shakhmat naduh ka jingpynkhreh ïa ki rynsan ha madan Nohsiang, ka jingshna ïa ka surok ban leit sha ka lympung, ki jaka pynïeng kali, ka jingpynkhuid paidbah ïa ki lynti syngkien nalor kiwei kiwei pat. Ha kane ka jingpynkhreh la ïashim bynta lang ruh naduh ki nongïalam ka lympung, ki khynnah Seng Khasi Seiñ Raij, ki nongïalam ka Seiñ Raij shnong Tuber Shohshrieh, ki nongïalam shnong, ki nongshong shnong nalor ki tnat treikam sorkar. U Waheh Shnong Tuber Shohshrieh u Bah Larbang bad u President Seiñ Raij shnong Tuber Shohshrieh u Bah Ram Muruh ki pynpaw ka jingsngewkmen ban pdiang ïa kane ka lympung bad ha kajuh ka por ki pdiang sngewbha ïa baroh ki paidbah na kylleng ka Ri Lum Khasi bad Jaintia sha kane ka lympung. Hey. Na ka liang u President ka lympung ki khynnah Seng Khasi Seiñ Raij u Bah Puramon Kynjing u la ong, kane ka lympung ka dei ka jingpynkut ïa ka tamasa lehkmen ki khynnah kaba la pynlong naduh u bnai Nohprah 2025. Heini por em lang chirup wa u heh chnong yong ka chnong Tuber Sohshrieh, u president secretary yong ka Seiñ Raij chnong Tuber Sohshrieh. Em lang chirup wa ki joint secretary ki wa peit ya ka East Jaintia wa ka Laskeiñ Block, kamjooh wa ki waheh basien yong ka chnong. Ane ka sngi, toh ka sngi ka wa u bna pynsngew i chawroh ki khon ki riot yong ka Bri Hynñiewtrep Hynñiewskum wa ka lympung ki khynnah ka wa 21 u man ka hapoh ka Seiñ Raij chnong Tuber Sohshrieh ka wa em hapoh East Jaintia Hills. Ka surok na Jowai ymtoh ka wa jngai, ka wa kam wa mlum mala em ka thaw surok 15 kilometer ïa na Jowai. Ka wa ka thaw pynman ïa ka lympung man ka thaw ka wa em ha rud chnong. Ka wa em u surok wa da pynkhreh kyrpang na i bynta yong kane ka lympung. Ka wa thaw psiah u man ka na jan yung duwan yong ka Seiñ Raij Tuber Sohshrieh ka wa mih cha wa kut yong ka chnong. Em ka jingpynkhreh i na i bynta wa pdiang ïa kiwan kiwan ki wa u em ka kar pass. Hynrei em ka jingpynkhreh kyrpang wa kiwan kiwan ki wan chwa i por u ïoh ki buh kari hajan thaw man lympung. Kat wa ki wa wan hadien u ïoh ki ha ka juh i ka thaw tang wa rap jngai na ka thaw man lympung ka jang. Ram sai buh ka jingkyrpad i waroh ki kari ki wa wan cha kane ka lympung. Ka wa mho ïa buh kari ki harud surok da em ki thaw ka pynkhreh kyrpang. Dei bha ka man wi u surok thaw psiah na ka wi dang ka luti, u mih na ka wi dang ka luti. Khut lang ïa em ka jingkhreh lang chirup wa i pla yong ka dorbar chnong Tuber Sohshrieh. Kane ka lympung ka wa 21 toh ka lympung ka wa hadien ka wa dep man da slem bha chapoh East Jaintia. Man ka sien ka wa ar, ka wa kyrmen skhem i lymba hi ka jingïakhreh lang yong ki nongïalam ki wa pher ki pher ka wa em ha kylleng ka Bri Hynñiewtrep Hynñiewskum. Wa wanrah ïa kane ka lympung ka wa 21, ka lympung ka wa chongkhia chongkhun, ka wa phuh ka wa phieng. Ha kane ka lympung toh ka jingpynkut ïa ka tamasa lehkmen yong ki khynnah lane ki hep barit ki kiwa da pynman ïa naduh ka 9 bnai December, 9 nyngkong ïong bnai December, da kut ka ha ka bnai 12 ïong bnai December. Katwa ha kane ka sngi kawa ar nto ka sngi kawa pynkut ïa ka jingleh kmen ïong ki khynnah, kawa ïa pynïoh ki ïa ki sap ki phong, ki riam ki beit, ki kup ki deiñ, kamjooh leh i klam i kape ïong ki khynnah. Ka lympung ïong ki khynnah dei bynta i khynnah, kawa pynkreh kam leh dei khynnah, hynrei i man ïa i kam ki nongïalam. Ka lympung sdang ka naduh ka 17 tarik, ha por 1 baje sngi, wei wa u kut ka ha ka 18 tarik, kawa sdang da por 10 baje. Kane te em ka jingkyrpad jur ïa waroh wa ka toh ka lympung man ka harud ïong ka surok. Katba ïa wa lah wa ki nongwan sha ka lympung wan ki chwa i por, khnang u leh pynthut ïa jinglai beit ïong ka lympung, kamjooh leh ïa u suk hi ïa phi ki nongwan waroh. Ka win ka jingkyrpad ïa waroh ki wan sha ka lympung wa sngewbha ham pyntroi ïa kane ka thaw ïong ka chnong Tuber Sohshrieh. Dei wa u noh phi ïa ki plastik, lane u noh phi ïa ki jingbam, ki tiar kiwa dep song bam phi, iwa ktah ïa ka bei rymaw, neibhah ka jinghikai ïong i ïa ki khynnah to u sumar ïa ka bei rymaw, ka dang te kwah lang i ïa waroh wa ïa kreh lang neibynta wa pynkhuid ïa ni thaw, dei wa ym pyntroi ha wa wan sha ka lympung. I nguh ïa u Blai wa ïa luti waroh ki nongpynlai chnong, ki nongpynlai raid, ki khon ïong ka Bri u Hynñiewtrep Hynñiewskum, ïoh kamwa da khreh ïa kane ka lympung, u man ka lympung ku e jingkyrkhu ïa ki symbi ïong ka jaitbru, lem ba ki khynnah ki u man ka pateng ïong ka jaitbru ïong i. Khublei shibun, ka lympung wa 21, kawa suk ka kmen ïa waroh. Khublei shibun, shi hajar nguh. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna ki ei ki ei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.